kum katanat rekam kepada kami ya ka kason jong ki khlung ki khna ka hon jong ka chai line nongpo kalanang beteng ben poi ya ki lat jing erap ha kaliang ki marba mardi sekitu ki long yeng ki badok khamtam ki tu ki long yeng ki badon ya ki khlung khna ha ka ni ka kenti ka hon chai line nongpo branch ha ka jinglam khamat ikong iban sisa marpana center coordinator lembat ki we ki nong trai ki lale ben poi ki marba mardi sya ki khasan tili ki long yeng ki badon hapo ka snong narang arphomer hariboy district. Don master pai kan dulu. Kung yang ang sibatay kanya sipangkan ni kajing ajing arap juni kabani ka COVID response ni ka COVID relief. Kani ka jing ajing arap juni nila sedang nadu bawan ka first wave ni jong COVID kata kalong nadu katayo bakat do jong upenai March nadu arah jalan ko. Te kajing ajing arap juni kalong kat kabala hina ibor juni te hadin kum tu gibru kilayo iya kajing ajing arap juni te kilas dang ban contact ni shop office juni te hadin kata apa ni yo kidon kibri ki bawan chakmat ki individual donors ki reusimat ki bawan ban ajing arap ini te lingba kajing arap jong kini kibri nilayo ban ai kambun ka jing ai relief juni shaki ni kilong yeng ki badan kam ya te ka wei ka long ba ka jing ai jing yarap jing ni shikini ki long yeng ki de ki long yeng ki badon ki klong ki khna ba ki long yeng ki ba shak ta e ha ka ni ka khlam te ki ba shak ta e ka ni ka khlam ki long ki kemi ki pa jong kini ki khna ki ba shublas ni te ha ba nadu pas dang hi ka lockdown kemi ki pa kemi yo shuban dek bala te ki khna ki kemi yo issue ban bam ha yeng te ki don ki bri ki ba lok contact ni ba ki thu ba kini kilong yen kim dong e ban bang ting las dang ban de ai te mentaka sini ni wan hanya shinong narang kan ka ni wan ai jingera kan ni ka shinong narang ro te kila dan ki brio ki katu kat ni kilong yen ki balawan pediang ya kan ni jing ai so ba ka jongi te kini ro ki kilong yen ki ba shakta ha kan ni klam te ni ai ku ble ya ai ku ble no ni ai kuble ya i rang ba shinong jong kani ba shinong narang ibala ai la ini bangin wan ban ai jing ai song ba jing ki kat tu kan ki long yeng nang ta kat tu kan ni ki riusinat ki ba wan de asbon ki ba ai jing arap ini bangin wan ki ba wan ai donation bangin ai jing arap ki long yeng nang taru khantam ene ya i MLA ka Nongpo constituency iba Meral Bonds ibala no senyang yang nan haki lanki bam gidi bangin wan sam kini kilong yeng nang taru ibaju ajing kersan ju ajing yarap ni na kapor sya kapor Kani kong siap soman pau ka jing sungu ya blay wala pela yang ni ban ya don betah ni ha kum ka sinong ki bar oi satu mingla ban jet katuk kan ngoi ki long ni ju kita kham kerja tam, kemudian jadi thun kita juga apa kat kelas 6 dan kalian itu mah tempat kajing ai kublai ke kerpang ya ke chai lain ke badan ke office apa nongpo de kajing lebha kajing ai dan beta kajoki nak beta jongi kum kesinong kham tam ini sebelah manioi sebelah yo periang yang ini ai sebab de ngim la ya kaman kelet kayak kaman maki kin nang la no senyang sikit pat ki sinong ki badon apo Kariboy district ka jongi te mageleng jonga kumur ma sinong sinong narang panpau ke jingsu ya kaneka chai lain bat ngayower lang ki pat ki seng halang yang kini kin ja society balaman no senyang kaptam kaneka
jinglong jingman jong rek perthei ka be tikho bat kan ka khlam covid khat khandai te ewe raki lada ki don kono ka jing sngop snei la ne ki kalat kalenti bakin ya nos nyangang idon sibung ki ba duk ki ba kaduk pas nong pas tahun rek ke ki ba don menta ki bingila la ban pendem ta ki dei tang hendet dari don sibung ki ba don po ka BPL list te tang ini ki ketet ki hendet